Reverend Edmund Starwell Sadia, ba don ha ka ICU, ngi la ka bor Jisu, ngi nang ïa ka bor jong ngi ban pynkloi. 338. 338. Ko hynmen ko para, to ngin buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong u Benedict Bakhuid, ba long uwei na ki rikhuid uba don ka bor kyrpang ban leh ki kam phylla halor kiba pang kiba shitom, lyngba ka jingim jong u, lyngba ka jingïalap jong u. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka Bible Convention, bad kumjuh ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat, bad ka jinghikai halor ka jingduwai. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi halor ki jingduna ba bun jait. Bun sien ngi long ki khun bym sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu kaba ngi ïoh pdiang man ka khyllipmat. Kumba ngi ïohsngew na ka kitab Hosea nongïathuhlypa, U Blei u la sumar sukher ïa ngi, hynrei ngi kylla long ki khun bym sngewnguh. To ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem halor baroh ki por ngim pat sngewnguh ïa U Trai, bad ngi la ïaid ïa ka lynti lajong khlem da phai sha u. Jisu ba ïeit, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi. Nga pynlam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim. ngin ïa duwai. Ngi duwai lem bad ka jingïasaid lem jong u Benedict Bakhuid. Na ka bynta ka jingaiei, na ka bynta ka bor ba phylla halor jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. Ko Blei, me uba la thung ïa u Abbot Benedict Bakhuid ban long u nonghikai ba pawnam ha ka jingshakri Blei, to ai ngi kyrpad ba ngin kham jied ïa ka jingïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh, bad ngin mareh da ka dohnud kaba shlei jingïeit ha ka lynti jong ki hukum jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Hosea nongïathuhlypa. Kumne U Trai u ong: Mynba u Israel u dang khyllung, nga la ïeit ïa u, bad na Ijip nga la khot noh ïa u khun jong nga. Pynban katba nga dang khot ïa ki, kata ki nang phet jngai na nga. Ki ïai tyrwa jingkñia ha ki Baal, bad ki ïai thang dhup ha ki blei thaw. Pynban dei ma nga uba la hikai ïa phi ki Ephraim ban ïaid. Nga la rah ïa ki ha ki ksangti jong nga, hynrei kim shym la tip ba nga la pynkheh ïa ki. Nga la ring ïa ki da ki tyllai jong ka jingsngewsynei, da ki kyndri jong ka jingïeit, bad nga la kylla long ha ki kum uta uba la rah ïa u khyllung haduh ki ngap jong u, bad nga la nguh haduh ba nga la bsa ïa ki. Ka dohnud jong nga ka lynga hapoh jong nga. Ka jingsngewsynei jong nga ka nang kham khraw bad kham myllung. Ngan ym ili ïa ka jingbitar ba shyrkhei jong nga. Ngan ym pynjot shuh ïa ka Ephraim. Naba nga long U Blei, ym u briew, uba khuid hapdeng jong phi, bad ngan ym wan ban pynjot. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm Phraphlu nambar 765. 765. Ngin rwai ki dkhot 1, 2, 3, 4, 5 haduh 17. ïa la ki dohnud kum ha Meriba, kum ha kato ka sngi ha ri kynjah Masa. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. U Jisu u la ong ha ki apostol jong u, to ïalap katba phi dang leit, da ong ka hima ka bneng ka la jan. To pynkoit ïa kiba pang, pynim ïa kiba ïap, pynkhuid ïa kiba sah lyngkhuid, beh noh ïa ki ksuid. Phi la ïoh ei, phi ruh to ai ei. Wat thep ksiar, ne rupa, ne pisa tyngka ei ei ha ki saipan jong phi. Wat rah phla na ka bynta ka leit jingleit jong phi, lymne ar tylli ki sopti, lymne ki juti, lymne u diengduh, naba u nongtrei u don hok ban ïoh la ka bam. Bad ha kano kano ka nongbah ne ka nongrit ba phi rung, to wad ïa u briew uba bit dor hangta. Bad to sah bad u haduh ba phin da mih na kata ka jaka. Haba phi rung hapoh ïing, to ai ka jingkhublei jingsuk. Lada kata ka ïing ka long kaba bit dor, ai ba ka jingsuk jong phi kan sah ha ka. Lada kam long kaba bit dor, to ai ba ka jingsuk kan phai biang sha phi. Bad lada uno uno um pdiang sngewbha ïa phi, lymne shahshkor ïa ki ktien jong phi, to kynter noh ïa u pumbum na ki kjat jong phi, haba phi mih na kata ka ïing ne ka shnong. Shisha nga ong ha phi, ba ha ka sngi bishar kan kham jem ïa ka Sodom bad ka Gomora ban ïa kata ka shnong. Ka Gospel jong U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka hikai ïa ngi shaphang ka jingkordor jong ka Gospel bad ka jingshakri jong ngi ïa ka Gospel kaba man ka sngi. U Jisu u kynduh ïa baroh, kynduh ïa ki apostol ban leit ïalap ïa ka khubor. To ngi dei ban long ka Gospel man ka sngi ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban im ïa U Jisu man ka sngi ha ka jingim. Ngi dei ban im ïa ka khubor babha man ka sngi ha ka jingim. Nangta U Jisu u dang ai ha ki ïa ka kyndon kumno ki dei ban im ïa ka Gospel, kumno ki dei ban pynphriang ïa ka Gospel ha ka jingim jong ngi man ka sngi. Bad U Jisu u dang pynkynmaw, ngi la ïoh ei bad ngi dei ban ai ei ïa kiwei. Ngi dei ban kylli, aïu ngi la ïoh ei ha ka jingim jong ngi? Lehse don ki bynta kaba ngim lah ban thied da ka pisa ha ka jingim. Don bun ki bynta ha ka jingim jong ngi ngi lah ban thied da ka pisa. Lada ngi long riewspah, ngi lah ban ïoh na dong sha dong ïa kaba ngi thrang na kane ka pyrthei. Hynrei ka pisa ka don ka pud ka sam. Da ka pisa, da ka spah, ngi lah ban thied bun kiei kiei baroh. Hynrei ka poi ïa ka pud kaba ngim lah ban thied ei ei shuh palat ïa kata. U Jisu u kren shaphang kata ka bynta. Kaei kaba ngim lah ban thied da ka pisa. Te kata ka long ka bynta kaba ngi ïoh ei bad kaba ngi dei ban ai ei ïa kiwei. Ïa ka bynta kaba ngim lah ban thied da ka pisa ka long ka jingim bad U Blei. Jingmap, jingsuk, jingïeit, jingkhuid, Kum kine kiei kiei baroh kaba long ka jong U Blei, ngim lah ban thied da ka pisa. Ngim lah ban leit sha kano kano ka dukan bad ngi lah ban ong, sngewbha ai lem jingkhuid shi kilo, ne jingïeit shi kilo, ne jingisynei shi kilo, ne jingmap shi kilo. Ngim lah ban pan thied ïa kum kane ka jinglong na mano mano. Hynrei ngi dei ban ïoh ei ïa kane? Ngim lah ban leit thied U Mynsiem Bakhuid na mano mano. Ngi lah ban thied ïa ki mar ki mata ki ban sa pud, ki ban sa kut ha kane ka pyrthei. Te na kata ka daw U Jisu u kren shai kdar, phi la ïoh ei bad to ai ei. Ngi don hapoh jong ngi ïa ka bor ban ïeit, ban map, ban kren, ban isynei ïa kiwei. Bad haba ngi puson ïa kane ka bynta, ngi dei ban buh jingmut ruh ïa kaba u Hosea u ong. Haduh katno U Blei u la ïeit ïa ka Israel bad Ephraim. U Blei u la sumar, U Blei u la bah, U Blei u la pyrkhat lem, bad U Blei um shym la ïehnoh. Wat kata ruh Israel bad ka Ephraim la shet kylla U Blei. Wat haba ngi ïoh pdiang ïa ka jingaiei kyrhai halor jong ngi, ngi don ka jingma hapoh jong ngi, ngi lah ban kylla long bym sngewnguh. Nangta U Jisu u la ong, ngi dei ban ïeit ïa ka jingduk. Katba nang bah ïa ka gospel, ka jinglong kaba ngi dei ban don hapoh jong ngi ka long ka jingduk. Kaba mut ngi dei ban don ka mynsiem ban jngai noh na kiei kiei baroh ka long ka spah jong ka pyrthei. Bad pynban ngi dei ban ïeit ïa ka jingduk ha ka mynsiem jong ngi. Tang kiba ïeit ïa ka jingduk ki lah ban rah ïa ka gospel sha kiwei bad ki lah ban im ïa ka gospel. Ka jingduk bad ka jingpyntylli ha ka mynsiem jong ngi. Ba lai pat U Jisu u la ong ruh, ngi dei ban shaniah ïa ki briew ba lah ban shaniah. Kaba mut ngi dei ban pyntylli shuh shuh ïa lade. Ngi dei ban shaniah ha ka jingisynei jong U Blei. Katba ngi dang bah gospel, katba ngi im ïa ka gospel, U Jisu hi un hikai ïa ngi ban shaniah ha ka bor jong U Blei. Shaniah ïa ki briew kaba mut ïa kiba U Blei u thung ban long ban shaniah. Ïa kiba U Blei u la buh jingmut na ka bynta jong ngi, kiba ïeit ïa ka gospel, kiba im ïa ka gospel. Bad dei U Blei u buh ïa ki briew ba lah ban ïarap ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Lada ngi long kiba kohnguh ïa ka jingim bad U Jisu ha ka gospel, nangta U Blei hi, U Jisu hi un peit mano ban ïarap ïa ngi. Kane ruh ka long ka mynsiem ban long ki briew kiba ïeit ïa ka gospel, kiba rah ïa ka gospel, kiba pynphriang ïa ka gospel, kiba pyni ïa U Jisu ha ka jingim. Nangta ïa kaba saw U Jisu u ong, kat shaba ngi leit, haba ngi long ki briew ba bah ïa ka gospel, kiba im ïa ka gospel, kiba im ïa U Jisu, ka dei ban mih aïu na ka shyntur jong ngi? Barabor ka dei ban don ka mynsiem ban ïasuk, jingsuk ha kiwei. Lada ngim rah ïa ka gospel, lada ngim im ïa ka gospel ha ka jingim, ngim lah ban ai jingsuk ïa kiwei. Ka jingsuk ka wanrah jingïatylli. Ka jingsuk kan wanrah jingkoit jingkhiah. Ka jingsuk kan wanrah ïa ka jinglong U Blei ha ka jingim jong kiwei. Ka jingsuk ka wanrah hima U Blei. Haba ngi im pura ïa ka gospel ha ka jingim jong ngi, kat shaba ngi leit, hangta ka don ka jingsuk, bad ki briew kin pdiang ïa ngi, namar ngi long kiba bah ïa U Jisu hapoh jong ngi. Nangta U Jisu u la maham ruh ïa ngi. Lehse katba ngi im ïa ka gospel, katba ngi rah ïa ka gospel, katba ngi rah ïa U Jisu sha kiwei, katba ngi sdang ban im, lehse don ki briew bym pdiang ïa ngi. Namar ka gospel, namar U Jisu, ki briew kin sdang ban kyntait ïa ngi. Hynrei U Jisu u ong ha ngi, wat lada ki briew ki kyntait ïa ngi, ngim dei ban bun nud ha ki briew ba kyntait ïa ngi. Ngim dei ban bun nud halor ki briew bym kren bad ngi. Ngim dei ban bun nud hapoh jong ngi ha ki briew kiba kren beiñ ïa ngi. Ngim dei ban don kano kano ka dak ka shin jong ka jingleh sniew jong ngi ha ka dohnud jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Namar ban batai ïa kane u Jisu u ong, kynder ïa ka pumbum na ka sla ki jat jong phi. Kata ka mut phim dei ban kynmaw ïa ei ïa kaba ki briew ki la leh sniew ïa phi, namar phi long Khristan, namar phi long kiba rah ïa ka khubor babha. Phim dei ban ong, haba nga la leit sha kata ka ïing, haba nga ïakynduh uta u briew, haba nga ïakynduh kata ka briew, haba nga la pyrshang ban trei na ka bynta u Jisu, kita ki briew ki la leh sniew ïa nga, kita ki briew kim pdiang ïa nga, kita ki briew ki la leh beiñ ïa nga. Ym donkam shuh ban ud halor kita baroh. Kane ka dei ka jingmut kaba u Jisu u ong, kynder ïa ka pumbum. Te ngi dei ban don ha ka mynsiem jong ngi barabor ka mynsiem jong ka jingïeit, mynsiem jong ka jingsuk, bad ka bor jong ka gospel. Haba ngi long kiba rah ïa ka bor bad ka khubor jong ka gospel kaba mut u Jisu, ngim lah ban bunud pyrshah ïano ïano, ngim lah ban bitar ïano ïano, ngim lah ban kheiñ nongshun ïano ïano, namar ngim dei ban don kano kano ka dak jong ka jingleh jong ki briew hapoh jong ngi. Ngi dei ban long ba kloi ban klet barabor ïa kiei kiei baroh ki briew ki leh pyrshah ïa ngi. Kane ka long ka jinghikai u Jisu u ong. Bad nangta u Jisu u ong, yn ai pyrkhat shuh ïa ki briew kiba leh beiñ. Kita ki briew U Blei hi un sa peit. Ki briew ki leh beiñ ïa ngi, U Blei hi u buh ïa ka jingkheiñ jingdiah, bad u la ong kine ka jinglong jong ki ka long kham sniew ban ïa ka Sodom bad Gomorrah. Ka jingkheiñ jingdiah baroh ka ha ki briew kiba kyntait ïa u Jisu, kyntait ïa U Blei, la don ha khmat U Blei, ngim donkam ban buh kano kano ka jingkheiñ jingdiah halor ki briew kiba leh sniew ïa ngi. Ngi hap ban don jingsuk ka jingïeit hapoh jong ngi. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ban kynder ïa ki pumpum baroh ha ka jingim jong ngi, ba ngin long shisha ki khun kiba shaniah tylli tyllan ïa u. Lada don kino kino ki pumpum kiba ngi dang bat, ngi dang kit, ngin sa bret sha u Jisu, khnang ba ngin long kiba khuid ha ka jingim mynsiem jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynkhreh ïa ngi, bad hikai ïa ngi ban long kiba rah ïa ka khubor man ka khyllipmat, ba ngin dup sngewthuh me la ai ïa ïa ngi, bad ngi ruh ngin ai ïa ïa kiwei na ka jingim jong ngi, bad ngin long shisha ki khun kiba khuid na ka bynta ka burom jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 369. 369. ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit da kaba sbun ko Trai ïa kine ki jingtyrwa bakhuid kiba ngi wanrah ha kane ka sngi burom jong u Benedict bakhuid, bad to ai ba da kaba bud ïa ki nuksa jong u ha kaba wad ïa me, ngin lah ban ïoh ïa ki jingaiei jong ka jingïalong kawei bad ka jingsuk ha ka jingshakri ïa me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei te jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kumba ha ka sngi burom jong u riewkhuid jong me u Benedict bakhuid, me ai jingkmen ha ka balang jong me, kumta ruh me pynkhlaiñ ïa ka da ka nuksa jong ka jingim bakhuid, me hikai ïa ka da ki kyntien ka jingïalap jong u, bad me ai ha ka ïa ka jingïada jong me kum ka jubab ïa ki jingduwai jong u. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai jong ka jingïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Ko hynmen ko para, ngi la ïoh ei ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Ngi ruh ngin duwai ba ngi lah ban ai ei ïa kiwei ïa ka jingbah jong U Blei, ka jinglong jong U Blei. To ngin nang thrang shuh shuh ba ngin dup ïoh pdiang shuh shuh ïa ka bor jong ka gospel, bor jong U Jisu hapoh jong iwei pa iwei, ba ngin long shisha ka nuksa babha ïa kiwei. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Benedict bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingaiei baroh kaba ngi thrang, ba ngin dup lah ban im pura ïa ka gospel jong U Khrist ha ka jingim jong ngi. Bad ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention, na ka bynta Brother Francis uban sa wan ban ïalap. Duwai ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat bad ka jinghikai halor ka jingduwai lyngba jong ngi, ba ka bor Jisu kan nang treikam halor baroh kiba wan shim bynta, kiba pang kiba shitom mynta ka sngi, katba ki wan duwai, jingduwai pynkhoit, ai ba kin nang ïoh mad ïa ka bor Jisu, bor jong ka gospel halor jong ki. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, Ka jingsuk nga ïa ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. jong ngi, me long Kynrad jong ngi. Me la ai ïa ngi ïa U Mynsiem Bakhuid. Me la ai ïa ngi ïa ka Ïukharist bakhuid, ka met bad ka snam ka jong me, ba ngin dup lap da ka bor jong ka gospel hapoh jong ngi, ba ngin dup lap da ka bor jong me hapoh jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, pynkit im ïa ngi iwei pa iwei lyngba kane ka communion mynsiem, communion bakhuid kaba ngi la ïoh pdiang ha kane ka khyllipmat. Jisu ba ïeit, ngi don bun ki jingeh hapoh jong ngi, ngi don bun ki jingjynjar, ngi don bun ki jingsngewsih, ngi don bun jait ki jingpang ki jingshitom. Me nang ktah lut ïa kiba pang kiba shitom baroh lyngba ka jingdon jong me hapoh jong ngi iwei pa iwei. Katba ngi duwai ha khmat jong me, katba ngi mane ïa me, shim ti pura ïa ngi, pyllait lut ïa ngi na ka jingtei, na ka jingkhum baroh, na ki pop jong ngi, na ka jingsngewsih jong ngi. Ïalam ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu. Shim ti pura ïa ka jinglong jong ngi iwei pa iwei. Jisu, kyrkhu kyrdoh ruh ïa ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, ba baroh ki briew kiba wan na kylleng kylleng kin ïoh jingai ïa ka jingkyrkhu lyngba ka jingïalap jong u Brother Francis. Ba baroh kiba wan shim bynta kin nang lap bad kin nang shem ïa me ha ka jingim jong ki. Ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. La la la. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkoit pynkhia ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, ngi ïeit ïa me, Jisu, ngi ïeit ïa me, Jisu, ngi ïeit ïa me, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ma ngi kiba la ïoh pdiang ïa ka synjat jong ka jingim bymjukut, ngi kyrpad rit ïa me ko Trai, ba da kaba bud ïa ki jinghikai jong u Benedict Bakhuid, ngin shakri hok ïa ka kam jong me, bad ngin ïeit ïa la ki hynmen ki para da ka jingïeit ba shitrhem, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 325. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Jisu Khrist, junom la junom. Amen.